mentah kasih ngadon hang ni hapo puluh hapo ka dorbar ka balalum dak ka KHDC nak ka benta ban pensyai ki artli ki an ki ba dang syan nak ka liang jong ulat ka jela ula ai ka jing mendur mentah kasih ki bawan sim bentah ni ki de nak ka dorbar snong ka dorbar kur naki seng samla bat kumju naki seng long kumi bat kajing wan sim benta jong ki hang ni kalong ban kham syai halor kini ki apli ki an ki ban na kaliang jong ulat ka jela ula ai kata kajing menjur ti hadu katnu kani kajing lum ya kani kajing yalang kalong ka ba mentoy na benta kini ki kur ni layo ban yakran ni ki katu kani ki rang bakur ki rang ba snong bat kumju ya ki seng long ki ba PNC kala la bat pendek okay best for overall progress of our state development of our nói ngay chương trình lắm cả ba cái bằng dân khái và lòng nuôi làm cho cái liên persia cái khá hiện dan hado pemasau pulai nong ilang snong repair rowan lagi sunduk ki repair sir look sir ready 1 2 3 sir look kan lum yaki ba timely they have been provided without any mind, you have to repeat it. Today, I ensure to keep our beliefs and culture. Ini ide naga kurmani, kibabun kikur jengi, ide try nasiya boy, spori boy ste, kiba pois nasiya sulor kide hina siya boy. Kakur jengi kide ba nginong kumlang, kampat dede kakur kepala he. Dari hari ini kita milih bagaimana kejingkiu, jaga kur, ban naglia jengi ngila persiang ni, ngaban sekretari ngila lisport distrik Kursilru, namtaban register ke kur, kata di gue kapang, ban niwan kenang hagade ke dorbar ikhtiar pai baru, kari ke jimuntoy namta jang ke kur berak gue, haga bangin ai ke kubur seki bikin suatu, ya kata kejing koridor jaga kur, gue pengui ke kur kalong kebal, koridor hagade ke dorbar. Ini don kam sisai, ban itu marba. Film gajing itu lembag distrik Kursil dan ki iu kemuan ba ngilong hiar nata kata gajing long juga kur ki iu apa juga rekasi. Tegalong ke bahas bun baga distrik Kursil kalau lek ke badai banai bor ki kur nata itu ya bro ki cek kur ki badan apa juga ri kasi jingi. Tega jimuntoy kolong ba ni sngo kemen sibun iya ka niga sngi hega ba kum ka distrik council hi bro we ka isi ki laitu ki dorbar sinong ki dorbar kur pat ia ki seng samla juga sinong katau ki seng long kemi pat kagaba penskem ya kerti gedustur jong umen barim pangting kemen kaba ni penpau kan ya gajing trai sitam lang gajing itu jong ka sengkur jong ka dorbar jong ka isi jong ka district council bat ni ai burom sibun ya kene ke benta ya ke jingle jong ka district council ni semua komen sekade ma pa yok ni kene kalat ko bor ke ikhtiar ke snong ni insa ngina ya fa ya kene ka kamro labun bubun snami te ka benta pali yok kom ni te la komen plada ke pasnong hado mentahi ngi kom kada basnong hi nam song ngi shahi ban rong ki long me andre ban jet ke si member ki pat syara tengin sepet ke iban ja kan ki snam ke manwan ay hado mentah tengin pat syara kan long ban jet di khode ki kawe ka ba kawe ka long ka ba sultanan namar bagade ke sin ka baning kong ba ki bor sarkar ki itu yengi kom ki kur ki jat ke badan hapo kari khasi ki jain tia ka jongi te namar ba ke long ka sin ka ban kong ni ugim daya tip ba ya ka jingmut ke ai ka badan ke ai ka jingthu tingi suwan hang ni ban observe ya ke ni ka long kumno ka man kumno tingi dang ye song ye dang ye ngap ye dang ye pe hiru te na ka liang jongi tingi penpau ka jing khublei ye ki bor संसार लगा दे ना कदियांग के सरकार ने कदियांग डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की बा ऑर्गेनाइज ये करने का तिंगे सेम तिंगे कंडो कुमनी तिंगे आगे के जिंग खुबले ना कदियांग जोंगी का कुर निंगे दे ना का कुर खरसा नो सिलेंडर की पोर की बलादिक नो का कुर के सुलोंग बेटंग का सेंकुर ही मदन मनो मनो बेइतो kan rei nakani ke jing yalang menta sungomat kandon kata ke jing itu
Tiada kalau don kejing itu nak kalian kibor sensyar. Kalau bandon kejing mentoi lah saya hadir nak ki sansnem cebul snem ki banwan. Ya mentah te nyempat ong. Mereka kapateng banwan le si kindon kejing mentoi. Ya ki para ki persa ki jongi. Ya don lang ne kum ki active member. Wala di barap ide sekretari jongga. Senjok kinong sensyar senong ru. Idon lang ne bat ngi nomor bangila ya trilang ya kani kam. Ka jing ai kublai ka benongkong ka dei ki pai ba namar ba kidon ka jing sngokya kidon ka jing sngo kodor ke ke bala le dis council halor kini ki ain tmai artli ko wei ka dei ka ain ka amendment jong ka ilaka administration of ilaka act ka baar ka dei ka amendment jong ka khasi social custom of lineage amendment act arpulai ka ba lai bor kiram ba kurru ti meneng la yo ru ya ka jingkran no governor ni sotanat ba u itu ya ka jai benriu u mdai tambu itu u udan ka jing smokhya ya ka jai benriu a jai kemi ka jongi dan rega ai ka bangakwa ban kran ka lomba ngakwa ban ni ka e ba ongi ba arab mena ha ka jingkran ka jongi ba kani ka pali ka la da mdai ka pali ka balangsa ka dei ka pali ba ngin yale ya ka jing penbha lani ka amendment jong sexual nomor ngidon kami ka state chapter kumbai PE menta ka sexual hi kala khle ba la khle lut ki bodo ngidon ka jong ukar bi don ka jong asam gani ka tai ka mizoram ka don ka jong bat hang ne ngi iba don kami ka state chapter hang ne ro ngakarpa di kitu ke biar dawa 371 bakin perkhat ba nomor ka 371 ga hab apa ka temporary and transitional provisions kum ga lais pa nyopo jong ka Kashmir ka balasa penduk na handrai ka schedule pada kawan ka artikel aspa 10 RR ka bakal scam apa ka constitution ti tagadaw ngidon kaman pas scam ya ka schedule da ka bamenta habangi ila kala ka pertai ngin dawajur ibarat mana ila ongba nakaliang kamit krom kamegla indigenous tribes constitutional rights movement ni la pengkrek manta ba kajing tho ka ba janai da ka ba ya keren bagi NVC ro namar ki don ka tax settlement ba government of India ba ka state government ti kani ka di ka don kami ka jai benrio manta ba kan yang scam banginya yang teli kum ka tu ka dorbar pai ba jongkari ka senam arjar khatsa ka bekiwan ki lak ne ki tu mentaru ni ong ba pengkrek ba la don kam nginya peni ka sarkar India ngin peni ya kibai ki jelaru ba ngi dai ki ba long kerpang kung ba jai benrio ajai kme ba ngidon kam menyo ikini ki jing tersat iki hok ki jongi hapok ka state chapter hapok ka schedule ngal jukren ru ba ka artikel 371 ki benta juga artikel 371 kila don dot hapok ka schedule don kam stamba peklan ta kumnongin peklan ngidon kam sa state chapter te ban pengkut nga ai kublai yo governor ngi sontu bangi yo governor ba kumbang omene ula long we ne kirang ba jong jela mata bo usontu i ka jingdon kam ka jongi kam tam ki an ki kanun ki ba ya dai ka jai benrio aja keme ha jo ko por de brio bodan ka jing so para brio ya ka to ka jing khot jong u kam tam ya ka ban ya le persa ya ka ni ka thma ka drugs persa ka drugs ngi dei ban ya snok tilam ngila ai ka tu juban mene ba ngi hakmat jong te ngi hab ban yang teli ngi hab ban yang lang ngai khublei ru ya baro kita khot jong ga senjuk kirang bakur wei pi wei don la ka pentah kila don gajing ya teli ki don gajing ya ngi ya mir jimut haju ya kani ban ngi wan da gajing sngokya ya ka jai ban riu ngi wan lang ban pelong ya kani ka sengi kum bakalong mata ka sengi bara ka jo ka por nga ai gajing ai khublei ka bakar pang ya ba Rafael uban salong u general secretary tamai juga senjuk bangi ai kublai nomor belai ila tres tambah oh ila lur ila mare ila tho ila tar ila mo ila pelut ka met ka ya ila pelut ka sengi tengi ai ngu ya ka jing tres tam jong ki kum jo ro ngam dei banga penrek lane banga klet ka jing trailang jong ki bai porok ngedon lang nadu u presiden ba RL Karpran u general secretary uban IT no manta u
ba Aristotle lingdok maplang bat kiwi nong kam tam haboi hakani ka rucho ka bangila pelong namar la simti ka sunjuk ya kani ka kam namar ba ka kani ka ngi simti kani namar bele ngi iba don kam ban pentip supaya ba ka basai te kila le na liang kari boi la don ba Rudolf Makri Southwest Tyne West bat ka Southwest ido ni ba wala ki sunjuk jong ki nong charge nong ba ki dor barkur bat ru bat ngi ki sunjuk ki barkur ba kani ka jingya sungthu jimut ke jungi ke jingya teli ka bagi penpau khamat ka pertai kani kanang ya chakmat bat ngi nang ya trekap ka ya ki kam ki babun ki bakhya ya ka jai benril ki nong sun charge nong gebri new trap ka mangi tip ru ko kum ka SNSBH na khublei kerpang ya barok kin rang ba snong ki darbar snong ki ba pher apa put usam jong ka KHDC ki bela shimkhia ki bela wan syakani ka jingya lang menta ka sngi ka darbar ikhtiar pajba bela pelong de ka KHDC mar barok skata nadu usnam hajar khatsan ngilaya wan hakani hika ju kamadan hak tu kapor naga daw ba bola slot ikhtiar jong ki rang ba snong henry kum bangala ong mana ba ngi sngongo bat ngem don kentien ban penpau iga jing sngongo iga dis council lam dai ne dis council nginom long kum bangilong benta ban yo ban trei kum ne lembaga interim order bangiyo naga Supreme Court badan buram jong kari India ke jongi bat menta ngi sngo ba hadin yo sekajing penkup bor menta nega dis council kanang ai bor shu ya ki dorbar snong amtang ya ka dorbar snong hi henry menta le ithuru ya ki senglong kme ki seng samla ya ki rangba dong lemba kanika ak ka ba la menjur do ulat jong ka jela ti kebabun ki phang ila kren ba erwin mentan tiang atrai kam mentoi suanga bania banlang ya keju henry kejing kentiu kalong ba ngi hap ban long ki ba yang teli hakino kino ki khap khamtam hak we day bat amendment jong ka 6 schedule ka bandang wan marngila sotho batang mangi nagabri nyau trap rikasi jentiang nginam la le mumta ngila pen kner laki kti jongi shadu sharilom garo bat ngi khmil nti ba daga jingyat yang teli tagawi ki jingmot ngin yo pan khai yu so jong ga jing trai sitam ga jongi ai khublei ya baro ki dorbar snong ga ba pher ki ba lapoi menta ga sngi bat ki bom sempat lapoi ru bat habala ngalayo pedang ya ka notification na ICM na ngan share ka ru habaro ki WhatsApp ki bedai bat ki dorbar snong ki ba pher po kabri new trap khublish pon kalong ke ka ba su tanat ke no akani ki bil klasa teng dai dan ri menta mariawan uni governor paula asoi bat kawi ka bang su kham tam ki lang ken thei ngi na ka lempo ki seng ken thei gila ya le ke thai la pala di phau khabis nam ban yo rung kum ki khot jong ke executive committee jo ki dar basno kum ma fit dep poster ho ni yo ban rung dai wat hasor rung dot ki bam ki bisa i ken thei be ken dan ki executive committee ban long ke benta jong ka rai lang de menta dak ne ka ai de barok khot ko bu yong di bakran men ne barok khot ki hapan ai benta i ken thei de ki menta kla la ban don hakut ki executive committee jo ki dar basno ikani de ki jong job jong ni na kalpung sekretari menglai le la slam ha de tak lawan ha ka ai sistem kalau ka ai ko ni la haban kam ke penat kam yi mo ka jimen toy ki ka lai lang mo inclusivity bagi ong mo ka ba blong inclusive te ka ban ketop lang de bros kata de te girang ba wat samla ke mi yo ban rung re menta ma ki thei la la ke man ai jung mut ngin pe ya ki jo ki ken thei da ki kabat ki ken thei mo dal la ngi dan lang ka bai lang la ban yarap ha ke em lang sa lang ka yo ka kot mo ki pi menta hi ko ba le plan man ne jing jak mo pun ha ke em lang sa lang tingila kam ya trei lang ki do so ding dik ki kamon ka diang jo ki do bas no
di ngelayo jumpai bamenta bara khoi ki ngaso terat de ba dak ni ka ai ba bara khoi ki kethei di kila de ban don ha di ka ki executive committee jo ki dar rasno di kila ke ban kren dak kasur ku joki ya ke jonot kam joki long la tip ti ila su thu ila yo betang ki jik sebeta ko makari india ka kwa bara ko wi bangin sebeta ko ki kethei de betang la yo kalat ho ni don ka yo do dak kem lang salang ka yo ka kot ni ha ni ka yang ni kami ngim kan yo ke wat lat kisnong kum kalai kra ki jeng ni la yo na do bersya mentah bagi ni kisnong kendong kaptam no kendong wat aku da basnong dan don ki bamsya ban ong ke ex committee li kimsya dari minta dak ni ka ai la yo ken ban sim benta ha ka rai lang ha ki ex committee jo ki da basnong even the notification has been handed over to the concerned authority, where we already included in the list of the administration of the establishment of the ilaka. So I am really happy, and especially with the participation of the Honorable Governor. Now the Honorable Governor also understands the importance of this council. So I'm very sure any bill which is supposed to be clear from the state government to the governor, I'm very sure we will be able to clear it on time, and I'm very sure we'll be also able to make sure that this council is completely autonomous in the future. And then the point number 2, when I mentioned about the ruling of the Supreme Court, again, I think you can go yourself to the copy of that ruling. In one para, they mentioned very, very clearly, it's just like a reconfirmation in the question of ownership of land in Meghalaya. And in that para, Supreme Court has already reconfirmed by saying that not only the surface of their land, but even anything which is there inside, underneath of the surface, it belongs to the owners. It belongs to the people concerned who own that plot or who own that land. So the Land Act that we have now in the District Council is again supplemented to the spirit of the Supreme Court ruling. Are you trying to say that the governor of Meghalaya is a part and parcel of political platform? Not at all. He's neutral, and he's the chief guest. Okay, and see this function that we have, because you knew it well. During December we cannot have, festive season starts right from the first part itself of December. So ultimately, this council feels that yes, January is the right time where people are free to attend this important function. But unfortunately, today we were not able to bring all the people, all the concerned public to this place because they have so many annual church conference. Jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council menta kasngi ka khat pratarik ukalalingkot arhajar arpusan kande kasngi jong ka jingsa kan mau hakari brokowei bat ka jai benriu bat ka jela Meghalaya yakani ka jingelang pajba ka belatip kum ka dorbar ikhtiar pajba balai la penlong ye kani ka dorbar ikhtiar pajba ka daw kalong bahadian nyopu arteli kisnem bangila donya ka district council ka bla ai boringi ke MDC ban shnaan penban ngidang yo ya ka an ban itu ya ka khndo ka siap menta ban itu ya ka jingtrei kam jong kiseng samla sengken thai senglong keme kirang ba dong kirang ba shnong dang menta ten namar takadaw ngi sudai bat kumju kisengkur takadaw ngi sudai ban don ya kani ka program mentakasngi bahakmat ubabun balang ba kipai ba ken sakhi bala penkup bor yaki bat kadon kam ya ka jing pensyai kipai ba hoi lingba kilat pathai kubor ngila pensothu bat ngila pentip yaki hadin bangila yo yakini ki arteli ki bil ki ba kongsan
kata di ke Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Arhaja Arpulai, but ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social and Custom of Lineage Amendment Act Arhaja Arpulai, kaba dang syuyo ya ka jingmenjur na ulat haka arpu arterik u Oktober hau risau Arhaja Arpusau nemar takadau ngimpat yo kalat ben pentip ya pai ba baro ki jingmentoi jong kiniki arteliki an ki ba ladep yo jingmenjur ka jingmentoi kalong ba kini ki jingtrei kam jong seng samla shnong ki seng kenthei seng long kume haman ki shnong jong kari hasi menta latip yaki dakaan la itu yaki dakaan la penkub bor yaki dakaan baro shikata ki syatrei let's say tang dakata ka jing sngow ba kala judan baro shikata syutrei daka jing sngow hendrai menta pat la penkub bor ba la itu sendan yaki dakaan mo la recognize ba la empower yaki dakata ka law of the land te but kabaar pat kaba sultanat kalong ba ngilayo ru ban penkub bor but ban itu ya ka jing trei kam bat ka jingdon jong ki kur ki ba pher por khasi ka jingdon jong kita ki dorbar kur ka don jingdon jong kita ki sengkur ka ba bon belai hang ni por khasi ngimpat yo ya kata ka jing itu te hendrei menta ka ni ka kenti nakaliang ka jongi ni sungo ban penpawi ka jing kemen balayo ya ka jing itu wat ya kini ki dorbar kur bat sengkur te kumta kumbangila ai mene ki sernot iki katu kat ni ki sengkur balawan ban bu jing tho la ni register yaki hapo office jong registrar jong ka district council bat ngi kenturu yaki we ki sengkur hapo rikhasi ki bampat shimla bu jing tho ban wan no kloi ban ai ya kataka jing tho ka jong pi shua ban wan ra e jing tho ki don kam ban lum yaka dorbar kur ondala dep ban lum ya ka dorbar kur haswa baningkong ki hab ban jiet pat iki nongkit kam jong kakur ondala de ban jiet iki nongkit kam jong kakur ki sawan pat ban ai kataka resolution ba kajing tho chapang ka history kajing ya lenti jong takakur bat nginsa pej benya bat ban sale ka badan kam da ka ban ai kita ki sronot te kani kawan ra ikajing ya teli kajing ya long kawai ya kani ka thmei ai kur ai jai ka jongi khamtam ka jai ben riu ko ba ai jai kemi tengah ngaso ba kani ka long ka badan kam hadu kata-kata kadai ka dorbar ikhtiar pai ba ban kersiu ru ekari jongi bangin kenmau ya ka thmei la jong kata ka lariti ka bangidon meneng nga sultanat e jingkran jong honorable governor wang lada phimla ban tip ya ka history jong pi phinamla ban create ya ka history hangni kapen ishai bangi kum ka jai ben riu lingba ka jingdon jong 6 schedule hapo ka article arspa sau pusau la ai boringi ban codify ki practices ke jongi ban codify ban shnaan ye kita ki practices ke jongi but kini ki practices jongi ki babon rukom but kat kum ka 6 schedule ha ka paragraph ka balai la ai bor ru ingi ban thauan ye babon teli ki benta te habaidai bakani nakaliang jungi labun teli ki an ki bangi layo ban shna hagani kenti but kidang don ru ki bangi hab ban perkhat le siki ki ban kampen bahas shu te habaidai bakani te kum ki MDC ki badan hangtai ngaso ban ai ka jing khublei karpang ya baro ki MDC ki bala ya don kawai ka jingmut kawai jing perkhat bat ka jing sokhya ai ki ni ki bil pher te kani kan long ka jing sa kan mau ha ka history jong ka jai ben riu bat khamtam ha ka dei bat kani ka jing tip ya ka history la jong kumba ngilale ha ka district council ngiladon ya kani ka research and development committee hapo ka education department kani ka research and development committee jong ka KHDC kalong ban puli benya ban bishar benya ban pej benya ya kita ki practices ki jongi kita ki lariti ki jongi ki dustur ki jongi ki badan hakari ki jongi ondala ti benya lada wat benya da ki research scholar lani ki nongwat benya te ngi nakaliang ka jongi men hakani ngi lada pelat chwa kumbal life husau teli ki kot habidi kata kini ki kot kin yarap yangi ban tip ya ka history ka jongi ban tip ya ka thmei jong ka jinglong kerpang jong ka jai ben jongi but ondang la tip ya ka thmei ngi sanang ban shna an kumno
Te ka Sultanat bah bakran governor mana bong ladang ngim tip ya history mot nginem la ban create history. Te menta ka sngi ngila create ya kan history ban shna ni ki an da ka bangi tip ya history. Dan cheniru te kanika anjong ka khasi social custom lineage amendment act arja pulai kan sa bishar benia bah kumno ban le habedip kani bat ka rules su ngidang don kamban pen scam ban ka rules su ngidang pen kre menta bat kan kum kani ka an keme ka bangilayo principal act kala syai pat ba kan trikam tang hani bat ka ba kikur pat kathmei ka badena jantia bla don sheniru kamut kilala ban wan lang syangi ban ong baka jingelang kadai ka balong political ladan dai kumta nga try honorable governor numwan hi ma governor honorable governor de kli jongka jela Meghalaya but balong bom sha lia balong neutral ka ba ar pat hakani ka jingelang nei lawan shimbenta da pa khoi political parties da baru khoi kiseng sima nama mangila khat sung halut ibaru khoi naduk ki national party haduk ki regional party kiseng recall kiseng rilom la ngila khat dun kiseng balang baro ngi suban ai kublai lawan dun ba fair ka KSU ka FKGP ka RBYF ka HYC ka Hito nangta ka FKGP la jan baro khoi kiseng ngila khat kiawan te banong makandai hi ka kam politics ngam su la ban ngai nemakani di ka kamba kamsan jong jai rio la de ka politics kamut ngim dam num dadan de kata ka jingia teli hantai iba kita su iwan ba PNCM ru iwan bobun kiawan te kani di ka kam jong jai rio hoi for election ngidon yaki uniform ngidon yaki party jongi henry hakum kani ka kam ngaso ban bu syai kita syadin baik syai pai ba khamat bat ka kam ka kran kham jam ban kitin mar ngi bla ai bor ngi ben snaan kum ki MDC ngila sna pai ba lai i ta ka show aki pai ba kan ban bisha ta